Ba bun sien ju ïoh ki complain wat sha nga u MLA leh man ki por. Bun na kine ki waheh shnong lane ki waheh na ka sor Jowai, bun sien poi ki phone call kiwa ong ki, ade i leh ym poi ka trok kit jhep ne ka sngi. Em teng teng lada sih ka trok tang le sngi soo sngi da ïoh i heita ha Ïawmusiang ki jhep kiwa da lang da sma da tung lut ka shnong Jowai ki ong i. Te man skhet ko ka jingkyrkhu ko khron ne ka sngi wa lyngba ka 14 Finance te da ïoh i ïa kine ki ar tylli ki kari kiwa da pynïeng ïa kine khmat kiwa u hop sien ong ym ye u pynduh ïa te shisendon ïa jingeh, hynrei ko wow ïarap shibun hei wow kit u bah ïa kine ki jingeh kiwa hei jingïatoh wow kit ïa kine ki jhep kine hapoh sor Jowai ki ong i. Hei jingïatoh wa kane ka thaw noh jhep te jan ïoh beit phi, tip beit phi baroh i jhep lane i jakhlia wa bun na ki bru lane ki chnong mem kwah ki. Mem kwah ki u noh kwah ki tang wow pynlang ki mem kwah. Te ymtoh ko wa suk ïa i kam ka sorkar u ye u thoh syndet syndet neibhah em kam i katni katni pathan da bun ki jingeh, da em ki NGT, da em ki NGOs, da em ki kam te ki environment bun jait. Te hap ïa u pait ïa ka thaw leh kawa ym em ïa ka jingktah ïa kine baroh. Te ka kam toh man ko ka da lai shakhmat neiliang ka urban department leh da dep create ko ïa ka task force ko identify ïa ka thaw. Tang wa neiliang yong nga hi neini na Jowai chirup ka Jowai Municipal Board da ju ïa chong meeting ïa na ka por sha ka por. Ong i ma dei toh wa ïoh i dei thaw iwa neibhah lada daw dei li thoh i daw li pait i na ki chnong ki bru lane da hap du thied na ki bru. Te ymtoh ko wa suk. Te ma dei toh wa ïoh i thaw na ki wi ki organization lane khamtam kam ka district council pynsuk ko lane pynsmat ko ïa i kam. Te i kam man kate da dep lai da dep khut meeting i ha DC lyngba ka jingïakhmat yong DC yong i da dep ïa chong i ki meeting da bun bun sien. Te ha kane ka meeting da em ki representative yong ka district council leh da em ka jingïaklam i wa na ka liang ka board ka da buh ka request ïa ka district council wow pynïoh ïa itei thaw. Te sñiawkmen u pyntip ïa phi kam da pynsñiaw i u nominated MDC yong i leh wa neiliang ka council leh da dep rah ko ïa kani ha ka EC ka yong ka. Te neiliang ka EC leh da dep e ko ïa ka rai ka yong ka wa u e ko ïa ini thaw tang wa katte ym pu ïoh ïa kani ka formal ka jingtip ko man official te dang ïang i te ïoh ïa kate ka chithi hadien wa ïoh ïa kate daw lai ïa ka joint inspection ïoh pait ïa kate ka thaw ïoh luti lada biang kani ka thaw te ïoh ïoh i pynman ïa kani ka landfill lane thaw noh jep ha ki chipor. Te hei juh i por leh neiliang yong ka state government khamtam hei jingtoh wa ka urban department ki leh da dep work out ki wow pynkhreh ïa kani ka treat ïa ka solid waste management. Te dang ïaklam wa u director two step chwa wan cheni leh dang kylli ïa u wa kamon ka jingpynkhreh hei jingtoh wa ka Jowai. Te kam ong u katte neibhah da dep phah i ïa kani ka plan neibhah kam ïa kini ki jait kam toh ka Odisha toh ka wi ko ha khmat bha ïa kini ko man expert ïa kini ki kam. Te da dep phah ïa ka team hapoh Odisha ko pynkhreh ïa kate ka plan. Te ka da plan man ko ready tang nei daw wa man kani ka lockdown katni ym pu ïoh i u finalize ïa kate waroh. Em kam ïa kate ka board ko man functional. Ka o man skhet ko ka chitom kam da do debo chim kti ka o MLA hapoh kani ka 2 Jowai constituency ïoh skhet o ïa ki jingeh i man i duna bha ka jingïoh scheme yong i. Khamtam nga em o ha kani ka constituency ko em partly urban partly rural. Ïoh bha ïa ka differences lane ïa ka jingïapher neibhah ha ki thaw nongkyndong. Ha ki thaw nongkyndong katba em kani ka MGNREGA scheme te bun ïoh ki ïa kini ki CC road, ïoh ki ïa ki footpath, ïoh ki ïa ki nala, ïoh ki ïa kani ka scheme spah sngi. Te nga dang ju ïaklam ki ïoh wa ki bun na ki waheh neini na poh Jowai. Ong o ma dei toh ba than ma dang em ka ha rural ba than katni ma kam poh Jowai ym ïoh thaw da tang kreh ma da kreh na ka spah sngi. Tang wa na ka urban lane na ka municipal wan da ïoh hi phi jan naduh ki por ki warim leh na urban leh bun sien ki scheme ko chisnem ïoh i 20 lak, 30 lak. Ïoh kreh i te kate ka fund. Te nga hadien na ki por ki por ju lai chem o u urban minister ju pynsñiaw i o ïa kini waroh da ju pynap i o. Te kwah u khana ïa phi wa ym toh dukat kini ki trok, ym toh kut ka dukat heini. Ha kini ki sngi ko daw wan daw ïoh chuh chuh i sa ka wi ka trok. Na ka 15 Finance daw ïoh biang sa ka wi ka trok. Dep nei te dang em leh kum neibhah u collect ïa ki jhep ym toh ka kam ko suk. khamtam da ïathap phi ha kitu ki tin, ha ki chuna, kamte ter ter. Te na liang jong ka board da dep ïachong i leh, da ïarai leh, da dep pyn sanction i leh wow pynïoh ïa kite ki blue and green bins, ïa kite ki wow sam i kut thliew ïung ha ki chnong Jowai, ki wa khnang ïoh suk ïoh thap ïa ki jhep ki jong ki. Te dep te ha kini da separate chwa ïa kite ki jait, ïa ki jhep leh, wa ki degradable, wa ki non biodegradable. Ïoh luti ïoh wa ha kini ki sngi ki daw wan sa kawi ka wa em kam bha, ka wa mudum mling phanai phi wa ha i juh i por leh ïa uta u surok. Uta u surok katni dang man u kaw footpath donhi. Utai wa ïoh phi kam wa ku phi na wah nang bah. Dem ne te em utu u kaw footpath wa connect ha te ha khmat KMTC. Ïa utu leh te dem te da dep chna i ki estimate. Ïa utu leh u chna i o na municipal. Ïa u chna i o kam ka motorable, jeepable road. Khnang ïa u suk ïa u pynduna ïa kate ka jingkhapngiah, ka jinglai luti jong kini ki bru, ïa kam hani hapoh sor Jowai leh, khnang wa kitu ki u mut u lai chini chaliang, chini chaliang Khimusniang lane chaliang Katchotoh, chini chaliang Mynthong, kam te ter ter, lait de ki u dong nei tai, da ïoh ba ki wan direct ne ni.